Hello paralok, mynta ka sngi ka bneng mynta ka la rang te tang ban leit trei ym ïoh shuh, ban leh uno uno ym ïoh shuh. Mar ba slap kumne em la thait bha, mar ba ka bneng ba slap kumne la thait bha mynne ngan teng. Mynta ba la rang kumne em te mynta ka sngi nga bud ban leit trei noh shuwa. Leit trei noh te ngan sa pyni ïa phi peit te une. Peit une u syiar ang peit u shong kumto peit. Peit mar ba u sheptieng ïa te u la mut ban kynthir nangta na jrong. U mut ban hiar noh. Peit uto peit. Peit uto. Peit uto. Peit haduh ban da kut. Peit uto. Peit. Peit uto peit. Te lada phi kwah ïa une u syiar te sa ïa comment ïa nga. Te sa wan thied na jong nga une mar ba une em tang ba une pat ba rem dor ha une u syiar ma. Mar ba dei une em syiar local ne. Te une em ba kham rem dor ne. Te kino kino ba don u syntiew ha shnong jong phi, mano ba don kumno u jait syntiew. Te lada phi don te sa ïa pyntip ïa nga. Te lada phim don te sa ïa pyntip ïa nga. Khnang ba ngan lah ban wan buh symbai lang ha ïing jong phi. Te kino kino ba don kumne u syntiew te sa pyntip ïa nga. Te lada ym don ruh sngewbha sa pyntip ïa nga ha ka comment jong nga. Te une u syntiew em mar ba dei ba itynnad ha une. Une em u phuh tang ha por lyiur. Te une pat ong, une pat u phuh, une pat em u phuh bad lyiur bad tlang une u syntiew. Te ine pat em, ine pat dei tang i syntiew kper ne. Te kino kino ba don kumne u syntiew. Une em teng teng ki khot u syntiew, teng teng ki khot u sla saw. Te ha ka ktien jong phi pat phi khot u sla aïu ïa une. Ngi shane ong ngi khot ïa une da u sla saw. Te ha ka ktien Shillong pat ngam tip ruh ki khot kumno. Te sa ïa pyntip ha nga ha ka comment jong nga khnang ba ngan tip lang ha ka ktien Shillong ki khot kumno. Te khnang ba ngan lah ban batai lang hangne shakhmat sha sha keiñ kum ïa une u jait syntiew. Mar kum une em, une u jait syntiew ong. Une em, une ong, une u ïarap ha ïa ka snur. Te phi lah ban kheit ïa une, da la phi kheit ïa une em, da la kheit ïa une, te kheit ïa une, te sa kheit ïa une pat, te sa shet ïa une keiñ, da la shet ïa une, tang ba phi hap ban shet ar jait te. Phi hap ban shet ar jait ïa une, shet ha ka ding. Te khnang ba sa to bad ka um, khnang ba un saw. Te une em da la shet um tang la saw ne. Te na kata ka daw ba ngi khot u sla saw ïa une. Te phi lah ban shet lang ïa une bad une u sla pynthiang. Te phi lah ban shet lang bad une. Te khleh lang, sa khleh lang bad une. Te sa bad une pat mo. Sa khleh lang bad une. Te ba la khleh lang phi kumto em, te u la saw keiñ, u la long mix kumto. Te une em u la long ban dih kum bat keiñ. Une em, une pat ong u ïarap ïa ka snur. U pynkhuid ïa ka kpoh jong phi keiñ. U pynjah keiñ ïa ki jingsuh kpoh ïa ki ei ki ei baroh keiñ. Te ngan sa pyni ïa phi ha kawei ka sngi ba nga shet ïa une. Te ngan sa pyni pat ïa phi ha kawei ka sngi ba kumno ba ngan. Te ngan sa pyni pat ïa phi ha kawei ka sngi, ngan sa pyni ïa phi ha kawei pat ka video ba kumno ba ngan shet ïa une bad ïa une u sla pynthiang. Te ngan sa pyni pat ïa phi ha ka por ba nga mut ba ngan shet, te ngan sa pyni ïa phi kumno ban shet, kumno ban ai um ïa une. Te tang kumta hi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Te sa ïa comment, like, share, subscribe ha kane ka channel jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi ki paralok. Khublei shihajar nguh ïa phi ki nongkyrshan jong nga baroh. Khublei don ryngkat ïa phi. Bye. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.